Presiden jongka National People Youth Front NPYF Meghalaya Unit Bakit Bor lang nongrem ula kentui kisamla po kecela bagi day bandrung bat yashim mentaru hak sain perthai namar kadai kerensan bat ai kecing sekri kari bat kajak beriu klem jengkut da kabaya thu ru baya ladiu larung sak sain perthai nadu kapor bodang samla wa tangkum unongnya kali ulo ong bah dien kecing trei ke bon snam ula sajet kumunong ilam po ke primary unit block level district level bat menta kum presiden ke NPYF Meghalaya Unit. Katakan daw kajing don ka NPYF bat kajing penklan syu ya katenat jong ka NPYF haparo ki district ki block bat ki primary ya ka NPYF kan penlong syu ya ka parti kejungi ke panang klan syu kanang klan syu bat andakatna ngangait ba ka parti jungi kanang roy bat ngan suong no kumpalang mentahi ngam kwa ban pau kerteng ten rei kadok ka pangasutu mangakin sadang pun ki wat ki MLA ki bamentaru ki ban sarung hakan ka parti hoj ngam kwa ban pau kerteng kata rei ki pin sayu i nang nesya kaman te ngasutanat adu kata ta ban keren ya kata te ngadon ki jingkerman ba ka National People's Party hi pinomla syu ya ban kang ya kajing klan ka joka kabede bat ki samla pat habedi bet kisamla na kaliang jonga kung pangaliat hu ipi na basdang ba ngalarong siya ka politics hakapor ka bangadang kena samla ba tingalap ba lengba kajing don rengkat bat ka politics nado bangadang kam kena kala ai shibun ka knowledge yang ka experience yang haka politics te nataka daung ka message lane ka jingkhot ka jonga ya ki kun samla nganam doong haka parti ka jongi Rai hakano kono ke political party ngalong ngakedu ngaya weri kun samla ba pindarong kenang ba alara pilak penyeso bat ke political party kan long tik kum ka school ka bahikai ya pi bat enda haba kala dai ka por ya pi ba pinyale election la ka dai MLA MDC la ne MP ro kan long ka basuk ya pi bat pilak don lot ya ki experience ya ka ban train na ta ki pajba te kata ka dai ka wei ka ba nganga kwa ban banjur na ban pangayugi bagi samla hakani ka juk bon baki yale ban jingai na ka politics tenrei hajing shahi ka politics kadai ka rensan ka ba ngila ban syakri ka bomdon limit ladang ikwa ban syakri ka briu te ongno teng ki samlam dei banga keren iu tenrei long nga siam baki bubun ki samla ki perkhat da ka ba rong haki NGO kadai tangkata kalenti yaki ban ya kari lani kajat benreu ringan ong tak basyai hangne lada pidon hakano no ka political party ru lada pi kwa hi ban syakri ban ya kajat benreu ngan ong ba kadon kajaka ka bakar hai ba phila ban tre kat ya ka ba pi kwa ban ai ban tre ban ai kajing syakri ka ba bahaya la ki para samla ya ka snong ka thau ya ka dong ya ka than tik na kata ka daw ngai weri kun samla ba ngimdai ban tenran na ka politics penban pidi bandrung kamen to ya ka pi ba pen syua khnyom na din rei wan sekmat ya ka ban ya trailang khnang ba pen tip ka ka banta ka jong pi ha ka politics nam ta ka imlang ka salang i ngatrai PUE ba ka National People's Party kalanang klan na ka sngi penumla syu ban len ya ka ta ka jing sya ka jing klan ju ka National People's Party da ka ba PUE banta ba ka dai ka parti ba buntam ki MLA po jong ka Meghalaya Legislative Assembly po ka state ka jong ingala malong bat kajing klan jong ka parti jungi phila ban sakhiro na kajing job jong kane ka parti ka jungi na kini ki by election ki badang shudap longshen you don't likely ki by election ki badang shudap longshen ka way ka ba amorang kneng la job don buram ka way po raja bala konsumsi ka taru la job don buram ka mo plang ka batang hipor balengkot ba ka parti kala kre banile election ru badang kayo hadu kumasan hajar tam ki votes kane ka pen i ba ha khasihil ro ki breu ki la priang bhai ka ni ka parti ka chungi bat ka wei ka banga sotonat punya thu epi ka long ba kumolong menta ngadang don ha ka parti ka tu ka ne ta rengai i ba ka jing wan jong ki breu ha ban panya so ni ka parti ka dong don chan man ka sngi kan thop ki kirang ba ki long mi bat wat ki samlaru ki la ya sedang bha ban ya wan ha ka ni ka parti ka chungi te ngayu i ba ka parti jongi hi ka National People's Party kala nang klan bat ngangej kem ba kat nang mi kisngi hi ka parti ka jongi kan nang klan
kan nang khan shu haman ki jaga haman ki dom haman ki constituency ta thong ka bah khamat jonga hadin mangala simti kumu presiden bapura jong kana National People's Youth Front kadai ba kumnu ngan nang pen khan shu ya kan ka tanat trikam jong kana National People's Party kata kalong ba hadin mangala pej ya ki jing trikam ki jongi menta kalong ka ban kong kalong ka ba hakmat kalong bangan lek ya ka ban constitute ya ki district committee ki bom padon menta lani ban reconstitute ru ya ki to ki bala kam ono ki bala don ban kam pen pha shu ya ki jing trikam nang ni sekmat kata kadai ka benta ka ba khamat ka bang akwa ban pen klan ya ka parti bat hadu ki block level bat hadu ki primary level ro kata kadai ka jing perkhat ke jonga ba kumdongin train nang tapan ban klan shu ya kan ka tenat jong ka National People's Party tenat juga samla kadai ka ba don kam kata kadai ka ba khamat bat nang ni sekmat ngin plilat ya ki kon samla bakin rum ha kan ka parti len ba ka online bat ka offline mode bangin enroll ngamot mendong ngimot ban sedang ya ka enrollment drive ke jongi ha ka dor jong ka online an bat ka offline mode kita kijing plan ki ba khamat ke jongi